MeghalayaPost.news. Hagawai ke jingjak sedan kabasur kai hasnong kanyo me riboy district henne ka step akapor kumba prabaji aa henyo ngut ki khynnah skul kilama saujur hadien bagawai ka trok kit klingke kalatonra nadien ya ka bos skul ka badang ap khynnah katkum ka jingyo lum jingten kate ka bos ka dejong ka skul Mount Zion High Secondary School katsan mer bernihan ka badang ap banshaw khynnah kanyo mer barhagate ka por ba ka trok ka badan yo number NL01AA sound reunyo ar kalalek bantunra abet nadien kate ka bos ka bakit kumba arphongut aa ki khynnah hagani ka jingi tingku nyongut ki khynnah kilaman saujur batlapan kit marmari ki syagwati banyo jing sumar ka bakam ploy berpaka kat baki bamansa mulu malala penkit syabernihat PSC banyo jingeram hadian ketiga jingjang ki pulit ka bernihat polis au post kilahiar mardor syar jaka ban penlongnya ka jingtokit bayat huru baunongnya ka turong ula persang pen henry ki pulit kilakem noi u bantokit benya halor kani ka jingjang MeghalayaPost.news.